Ki pulit kilala ban palai im yo wei ubrio uba la jancha bom chnong tang halo ke jing suba ba ubla ban de men cho no. Karkum ka kubon USP jong East Castles District uba Vivix im ba ha ka khandru trek mata ubna kila yo pedang yak phone rang ba snong jong lau mei ka ba ha ba ka than jong snong ding ye markum ta hi ka kan hun jong ki pulit kelum ding jiri police station rengkat ka kan hun jong ki sot kila le bran chalau mei nagamanta pan palai im yo wei ubrio la tip kerteng kum uba Nicholas Linkoy Peladon live kena snem karta bersong basa Motion Road. Uba Nicholas udai uba bela tho ding hagi benda jongki klau ke bedon nak than umyam bada ka met jong ka khat santre ka por khandai bici ula mi nagani ke jaka daga jing tmu ba leksa sayeng ki bahyeng ke bedon ha thlong ha soyong. Penban dei tat onda ba ula poi ha ka snong lau mei ba ula rai ban num peteng chu ye gelinti ya ke jong u so thlong ndai ba ula persang ban wat jakari bat lap badon ko bai ka sem. Kumta ularai ba untia mit no hakani kasem kabadon hakasnong laumei namar ba kabnengru kalasang bakan kem kriat nrei hakapon nriu biji min step jong ka khan riu trek utrai jong kani kasem ulalap ju eu ba Nicholas ba ulathia apo kasem ge jong u hakaba ula shandur pat sedangru ban pinsap yang pat ya kadur kaba ula shon baru ban pintip syaki marjan marpa hangni la banong ba jing start ba jing champang jogi bor penyat chnong marmar kila yalam yu ba Nicholas cha ka community hall jong chnong ka jongki bat hadin bala one hair ki pulit jong lum dingjri kila IT no yu u haki ka ba nakaleng ki pulit kila yalam bat pha ban let kmi ya ka kot ka khya ka jong u has civil hospital Shillong ha ka ba la ong ba ula shuman saw malum mala halor ka ni ki jingja ka jing tokit jong ki pulit karang ya chakma